pang kajing i samla piang. Ni samla ni ki sngi mentat ki akim dalong shu kim ji samla ki pura min shwa, right? Namar ki sngi wa minta. Kata ru kadai haka jinglong jong ki pura. Ma kidon ki ba selai i bhai we ndai dang shit kala ma. Udahlah, ya di kisnam dang shit kala da kwan we biru kambiang untuk kesait long kum ta. Kan ki babok video ni fisya nang ma. Ki babok te kin yo bai ka jing fisya ndar ki bas ni bok te shit kala bai. Aku tu ka jing roi ko bangan spin mi kering. Ada pi babok video jing fisya, ada fis ni bok kin shit kala. Ngam kum ta ka tu jing roi ko sa ni. babok kin shamat yakan lada fis ni bok kin shit kala abaye pila mong menga. Natif ki